Khuborjylla Pibaro Shagatuk Khuborjylla ke Bosco Media Network. Kimat bakong san menta kesini kilong. Lem urlong ke jingdawa syasurok mi kinong hikai ad hoc. Shanala ha keskuti naba penhersted mensaujur unongnya. Indrakhe kania ya attend Ayurveda Day celebration. Bat hadu ars pak san pengut pediang ki kena Samla ya ke Sacrament Jimpens Camp St. Peter's Parish Pendengrai. Bat mentangin pa syaki Khubor bakam banyak. Kinong hikai ad hoc ki badon ha ke syatri jong ke Federation of All School Teachers Association of Meghalaya Fastom hene kesngi ke arpo arterik Nailur arjar arpusan Kelailum krui banyami patba banya irali ban pensngau halor kimat jingdawa jongki ban kentiu ya barok ki ad hoc school shaka deficit system. Lasaki de ki hajar ngut kino hikai ki pekentup nek district beper jong ke Jylla kilawan ban shimenta hakini ke jingya rali. Hakini ke jingya patba kino hikai kilasdang naduk madan malki ter shala shumer bat penkut biang pat hamadan malki ban penlong sendon da kejingiki syong kelan mengor. Teladang ia pet ia kata ngi hab menjuri kum kinong hikai kum tipat baru ba ni kum kinong hikai school kai ke ba kongsan ni ai di kena kaspa ba mo ngila penong hi kum ki kimi ki kpa kai kaspa ka bangin ai ki kun ka daitang ka puli ka puti te ngi kinong hikai ad hoc ru ni ai kata kaspa ba te balai ka sarkar kam itu win ia kata ka jing yarap ka jong ia ka state Abed banong mental ada kay festival la ban be bisa la ban ai bisa nong kata kadung keji onong hatulong mental nong sarkar kampet pada ken school ka be te hadu mentah ha ngirungi kubur ba ka sarkar kampet ya kaliang ka puli ka puti kalau ong bangi lale sibun ha kaliang ka puli ka puti enrai ha ka bakut ana ngia pet ba khamtam ba kinoi kai ad hoc misa be kumju kum nuksa ngen ayapi mo ngila hikai mentala jan life post nem wah kaju katulap bat uniu no hikai berang wan thamai temudur mo pitang hangta kai ka kaburam ka jongi ken ha ka emlang ka sala ka sarkar kadai ban pet kini kita kumbalong kini gi piran kanung jar ngut ki kinong hikai ad hoc nadu LP hadu higher secondary tapi kita berpai kami poi bani sementah ni ki daw kai ti kidang buon kinong hikai ki be fuon mentan gi sakut blok ma ti ngin lap tang ya gawai dang ya kran sepang gajing shisha ha ka jai ban rio jongi khasi ni kajing ya teli kaduna ya kata piru pitip nrai ha ka bakut ngin ya kran ni dan kam tang ya kamen sim masenrang ladang idan tang kendiat ngutru ngi kloi banyak kun hadu ka bakut na ka benta jong no kajing phalang jong barok kita gi prahaja atu bisko tang magani song klai mengor jong ki kalabyang ngin kasyong ha ka sarkar lada kala banyak penbaik na ha kita kisni arsni te kabiang lada kamla kamut ba ngin sadan yaki review meeting man la ka arsni kata ga rai jong ka CEC te kamut ngin sasyem yaki wei pat kisenjam ki barangsa atu kan ni jing song jong pi kan song tang sni ngin ya syong baik bat mit bat sni adu menakat ke sarkar kan long indefinite ka jing syong atu kan ni jing song jong pi ni ka yuan simental na baro ki district untuk na baro lada ong yaki district na Garo Hills ngilayawan lot play kam kan ni jing song jong pi atu kan debi ka huni na man pensaya pi kai ka bangyarai ka long ba Shillong ngin ya sedang mentaka sni ka jing ya syong ka lain mongor ka baklem sange mit bat sni ha Garo Hills kin sedang ha ka arpu sautori namar onda ki lek pai la shai kin rest kamut kin sedang arpu sautori maki support tura Siko bodan tu kita jing tapi ha ka bayadai bat kani ka report jong ka State Education Commission ho nyem sem yo hakti ya ka report nrai la pentip yang ngi daki official jong ka Education Department bat katu katni na ki member ba kamdon AA kanu ka recommendation na ka commission ka bayadai bat ka jingkentiu ya ka tulok jong kinoi kai adam ya halor kata kanong lim kamut ba ngidawa ya ka sarkar ba kadai Kawai ke skuti ke badon yu registration number ML not santi saunri nyau kendai kalalet bandrung hi syapok kanala ke badon harut surok jong ke surok ba hadu ba ke skuti kala sakut syapok kanala bat prahi pom.
Katai ke jingja kadai ke bajia menta ke janmit arpo artrik Nailur ha surok ba jong ke Shillong dulong na Ribhoi district. Ha ke ba katai ke skuti ke bela suba balanya penher stat bah de unongnya kadang wan niki benta Shillong bat hiar shiki benta nongpo kala lej bandrung hi sya katai ke nala hadu ba ke steering jong ke skuti kala sakut syabar bat ke benta baro jong ke skuti kala rung bat sakut syapo katai ke nala. Hagatai ke jingja aksiden, usamla balatip kerteng kum umariawan kenta arpinyaus nem kerta nagashnong kli seora East Khasi Hills ubanya ekati ke skuti ulamin saujur naki benta jong ke kli naki keti bat ke kejat bat lepin kit no woodwood che civil hospital nongpo na ke benta ban ai ke jing sumar bat na keliang kibor pulit kilapoi hagatai ke jaka begidang penlong ya ke jing tok kit kababinya. Sebenarnya NEHU betul berapa play lah. Dan beri video yang mana? Oh? Dan beri video mana? Aha. Book senan mau. Tadi bisa Pak Yu. Ya. Senam kan dia? Ha? Senam kan? Senam gitu. Senam kan betul. Kata dia senam. Dia nani dia. Ke Ministry of Ayush jong kenia kelepin bena basyen kan sepelong ye ke tent Ayurveda Day celebration arjar apusan ke bansalong ha ke arpulai terik Nailur arjar apusan hania hospital. Hapapin pau shikilat pathai Khubor ha ke arpu arterik Nailur arjar apusan ke Dr. Verity Markhap kaloong bah ke jingrakhe ye ke tent Ayurveda Day ke institute ha ke ba labo ye kamat Ayurveda for People and Planet ke bedai bet kibriu shitelup ke perthai ban penpriang ya ke jing sumar ke ayush. Nailur kata kalau ongru ba ke institute ke ledap ban wan ha ki santali kishnong bat ban ai ke jing yerap ya ke kwat ke khia bat kumbasan spa ngut ki balayo jing sumar ling ba jongki. Jong ke Ministry of Ayush ni ka sarkar kami ka bani pet ya ka institute ke jongi di hakani ka senam labu kenang ya ka mat ba ka Ayurveda is for people and planet ka bamut ka Ayurveda namta ki priyo ka perthai situllu di hakabaidi ba kani ka mat pedang balabu ngilapun mangi ki program ki prepare da ka bang ngilapun mangi ki medical camp hakishnong sandali kishnong baladon kuma sanspa ngot kinong pang ki balawan ka banyo e ka jing sumar bad ngilala ka ban punong ki program ka college ka jangi ha ka ba ki hybrid ki bawan ki school ki prepare na punong ki jing duro bad kumjuru ya ki jing hikai ya ki bala ai de ki faculties jong ka Ayurveda college ki bala ki college kum ha ka NIFT Shillong IHM ICAR umyam ha ka ba ki jing hikai kalawan ra ia ka ban jing pensha shang ka ni ka tanak jing sumar ka jongi ka ta shang ka Ayurveda but kumjuru
Hakaba ya soalan bat ka state government ngelala penlong ya ka arogya fair hakaba ki doktor ki prepare ki baha ko tenat ayush kala benman ben shimbenta but hakaba ya so bat ka office janglat jang ka Jylla lala penlong ya ka run for Ayurveda marathon hakaba kinong mare kilawan nakaleng jang ka Jylla ka mare ben shimbenta bat ka jingjong ro kalawan biya kita ki balaiwan shimbenta na shabat but kalau jingkman ke bakra ini kum ka institute ban yo ban pentep ba ki nong job hada diga marathon kim Samla data na niya regla day ki balaiwan shi bantana shaba but kum juru ni lala ban penlong ya ki program ki ba bun ha ka college ka jongi but ka long ro ka jingkar pat ki pat ba ha ka sing ka wala shai ka ta arpus lai tarik September ajar pesan min la ban penlong ka Ayurveda day celebration akaba Health Minister Badan Puram, W Shillong in Long Kubiway na kongsan ban man shimbentalan, tiga long kajing kerpat di pibaro nong sosnang jok kanika Jylla, bagi lak pathai Khubor bagi ni wan shimbenta ban yasno aktilan bat ni, hoat ka Ayurveda wan ini ngim datip bahas pang kanika lat ajing sumar, kalau kau ini lat kajing sumar kepala Islam bat kebas Islam bahendai bahas jok dari India kepala mi kebasan hajar senem menshua. Ngim ai tang na ki dawai habangi thmu ban ai jing sumar and regi la mi bo e pathong kum no ban ai jing ka shpang ki la ai jing ya da ha ka im ka yeng kum no bangin la ban kyar na ki ja jing bam ki bala ban pen wan ra ai kino ki jing pen jo shu e ki jing pang shang ki bangi la dan rupa ba kum jo ru ni dan ya kata lifestyle modification na de kat kum ka jing pen kala ja ka mariam kum no bangin la bat ban penkelai ya kom yang kejongi kembali tep ada ni ka perthai man usnam khatway million ki pat ba brio ki club no na kadao jo ki NCDs la ni kita non communicable disease kum ka diabetes mellitus ka cancer ka stroke heart disease kum kita tep ikalong sya ka ba koksan ni bangin la ban tip shu shapanga ka khya ka jongi kum no bangin nang la ban kya na kita haka arpoi terik Nailur arjar abusan hadu arspa sanpongut tam gi kena Samla ki lepdiang ya ke sakramen jingpen scam St. Peter's Parish Pendengrei Nongstan. Bishop Wilbert Marwin Didi ulalong ukongsan hakamas bakoi haka jingsen ranlang Reverend Padar Marius Tongni SDB Parish Priest, Reverend Padar Robert Marwin SDS missionary na Mexico ki sestar ki brodar ki catechist ki rang babalang ki dukot ke PPC bat ki pat jong blake. Bishop ulo kintu kin pa mi ki Samla bandon borbor ha ka jingai e jong blay. Ula batay ru shapang ki jing ai ngobha jong mensim bakhot bat ki so jong mensim bakhot. Ki Samla ki layo ki jing hikai bapura ha ki lai sngi na ki nong hikai bapher kentup yo babu Crispin Carboni, babu Janice Thernyang, Sir Peter Thernyang, babu Sebor Imle, Sister Bahun Walang FMA, Sister Miristela Jerwa bat kilong kemi kilong pa kibalay rap igi kena Samla ban penjanai shu eladi ban pediang ya ke sakramen jingpen scam.
Haka arpuai terik Nailur arajar apusan kesenjuk kiseng rangba Catholic Sopodok Sub-District Umsning Parish kila penkut no ke second annual meet jong snem arajar arpusan. Kabelalong hagilai sengilintir kata nadu ka kat kendai arpo bat arpuai terik Nailur arajar arpusan haga balang shnong kli umtero Sopodok Sub-District kabahap hapo ke Umsning Parish. Haka arpuai terik sengi utrai ke bedairu ke sengi penkut yakni ke annual meet ke baar jong ke senjuk ki seng rangba Catholic Sopodok Sub-District lasdang da kemas bekot haka por minstep bala pinminta da usoblay Reverend Padar Gerald Kongji. Hashwa kemas bekot layo ke jingkren ai kublay na President jong ke senjuk ki seng rangba Catholic Sopodok Sub-District uba DL Nonglat. La penchit penchingan syuk-syuk hakini kesngi da kejingedon lang kiri orang ba na ke Umsning Parish ba kentup nadu President jong keseng rangba Catholic Umsning Parish ba Gideon Sinkli ba Wen Madur Sketri kilong kemi kilong kpa kikun Samla bat ki hep barit jong kani ke balang shnong bat na kiwe ki balang shnong beper jong kani ke sub district. Sangut ki khulung ki layo ya ke baptisma bekut na ulingdo soblay Reverend Padar Gerald Kongji. Hakano pai sngi lesdang de kejingmani sakramen balay lam de Reverend Padar Gerald Kongji ubala samru ya kektin ublay. Hakaba ya day but uni usnem jubilee usnem jong kejingkermen Pilgrims of Hope. Hadin kejingmani sakramen labot seki program beper ki bala shimenta de ki longpa bani ki khun samla jong kani ka balang shnong bala pinhiaru ya ka lama jong ka seng da ukatekis jong kani ka sub district babu Brixius Lingkhoi bat la pin banaru ba ka next annual meet jong snem arhajar arpunreu kan long ha ka balang shnong do umsiang Kawai na kita ki jingba tenrai ki badai banyalam ya ki jingiem Kristan ke jongi. Ngidon lightly ki jingba tenrai ki baya day but ke jingya day jongi badu blay. Kita ki lai de ke jinget ke jingkermen ba ke jingi. Kini aktin bharek yang ki theological virtues lade kita ki jing bha tenrai ha kejingnya day jongi baru blay. Don bat kini ki southly ngiyong ki cardinal virtue. Habang virtue kamu ki ki spa corridor jong kejing ki badon tenrai hau blay. Badia kita ki balong ke spa corridor ki balong kejing shisha kejing jongi ngideban dakata. Ikoy kitin bareng cardinal haktin Greek kemut kita ki kobja jong kata jingkhang cardinus kemut ladam don ki kobja kimple bat kimla bankhang tigini ki southly lightly kabede baduble jinget jingkerman habang iroy hakini ki lightly ngiroy ki jingede baduble kini ki southly pa binyong ki cardinal virtues lane kita ki hok lane kita ki jingshisha ki bangidei ban ban penon kam yaki ha ki jingim baman kasni ki adai ba ki jingedei para breu ki jongi ha jimpuli bening kong yos ngo yak away justice ka hok te kini ki southly kita ki jingshisha tanrai ni ki jingba tanrai ki bade ban yalam mi ki jingim jungi ha ki jingedei para breu badu blay ngidon kami ke jinget jingerman bagi jingit para beliau ngidon kami kini ke southly kita barang prudence ke jingstan agabede berkirai ke jongi ruman kesngi ke jingim justice ke jing penyang rasong ya ke hok bagi osno ha ke jing pule ke beningkong ke beningkong nantang ngidon ke fortitude lane ke jing slur kabri banyalam mi kejing jongi kum ki Kristan kebasaw pat temperance kejing long antat haki ke baro khamtam hakabaya day bat ki jong keperthai
Hangjing puli meningkong yo snow spang taga justice. Bangi kum kibriu. Ngiri ben snow thu gijing long briu jongi. Tiga meningkong ka hok ka bangiden penyang rasang kri ka hok hakmat jong ublay. Ngiri ben ai show ublay ka badai hok ka jong ublay. Ban ai gijing mani ka jong ublay. Banum klet ublay. Kata kadai ka hok hakbayadai badublay. Nanta ka hok Bat da kini ki Khubor ngila poi siya kabakot tat haduk pengindesyan biang kuble shibot.